Hello paralok, ngan pyni sha phi mynta kumno ba phin khleh ïa ka doh snam ba kan bang bha mo. Te mynta ot shuwa ïa ka. Te phi la dep, nangta sa nyngkong phi dei ban ai shuwa ïa u piat mo. Ot ïa u piat, u piat ruh phi dei ban ai kham bun ba kan bang bha. Nangta ai sa u sying, da la dep u sying, sa ai sa une u sla piat. La dep ot ïa u sla piat, nangta phi dei ban ai biang sa une u sohsaw. Ot ïa u sohsaw tang shi slice, nangta da la dep u sohsaw, ai sa une u dahania. U dahania phi dei ban ai bun bha ba un bang. Te nangta da phi la dep ot ïa une dahania, ai sa une u sohmyngken dung. Ai sohmyngken dung tang khyndiat ban ym lait sat than. Nangta da la dep sa ai mluh sa khleh noh. Peit mynta ka la wan bha kato ka jingtaste. To yummy, yummy. Thank you so much. Please like and share, subscribe my video. Bye bye. Sa ïakynduh sa ka next video, okay?